Bat menta kesni ni kran sepang kajing kerni ya kajing pedon kam ya kene ka mobile phone. Kani ka teknologi kani ka juk start ka menta kala kata ya baru kibriu ngila banong hak ni ka pertai. Wat ki badon senong kendong bat ki badon hanong sor kala long sisa kabala kata ya ki babun kibriu kentup ya ki kena pule bat ya ki bala rangba ki bala he ya ki bala san kumjo te ki jingker ni jong kibriu kala ya lam ya ki syakaba la pendon kampalat ya kanika mobile phone bat ka jingker ni kalong bangila pendon kampalat ya ka pelat ya ka ba ni don kam bat ngila bat kata ka jing pendon kam ka jongi kala tu ya ka por ka jongi bat ngimla syuk ban le yaki ai klem da pendon kam ya kumba kibriu ki ba la dikiat ki ba di drugs haba kila kerni kimla syuk ban im klem kani ka katik kani ka jat jinglong ka jinglen ka basniu namar ba kila kerni te balai bangi kibriu ngi kerni ha ka ba pendon kam ya kani ka mobile phone lani bangi kerni ha ki ba bon jat kini ki jinglong basniu ha ka tin nong we ki ong ka we na kita kentin dopamine kadon kani ka dopamine ha ka jabing ke jong briu ha ka jingmut ke jing perkhan habangi le ya ka ai ka batmai habangi le ya ka ai ka bangim pat jule ka ai ya kata ka jing snow ha hangi kata ka jing snow kmen ban ngi snow tenat ya kata ka bangi le bat kata ka dopamine ka ai ka jing snow tenat hangi ki briu bat kumta ngidon kata ka jing terang bangi kwa susu ban le ya kata ka bangi syam ya kata ka jing snow ha bakane ka dopamine ka badon ha ka jabing ka jimut ciberkat jong breu ka penlong yangi bangin kerni ya ka namar ha bangi la syam ya kata ka jing snow ha te kumta ki breu ki kerni namar ba ka don kata ka dopamine ha ka jabing ka jong breu bat ki breu ki don ya kata ka jing kerni ha ka ban pendon kam ya kita ki basniu ha ka ne ka pertai ha ka mobile phone ki don ka ai ka babha bat ka don ru ka basniu ladangi pendon kam palat ya ka kala banya lamingi sya ka basniu ti don ki jing bharu lembaga ni ka mobile phone ko mangila banya sngew ya ka jing yalap bat banya sami ka khubor ka ketin ka jong blai te ka ba ka syong hangi kumno ngi pendon kam ya ka ne ka mobile phone bat bakan ayangi ya ka jing mentoy om hakaban pendon kam palat ya ka daki babun kenta ha ka jisni bat kala ban tukno ya kata kapor jongi kumki Kristan kamtam ki babot ya ujisu ti ngin ya pek menta ki ai kita ki jingkta jong kanika mobile phone ya ki briu ha kanika pertai kat kum kanika ke jingle research jong ki briu ya ki kena ki badon hapo arpos nem karta ki kena ki bahapo arpos nem karta ki kloy ban but ya kita ki basniu ya ka jinglong jingman ka basniu bat ka kata ya ki berkumta layo i de ki briu syabar ya kata ka jinglong jengki lemba ka jingkta jong kaneka social media laneka mobile phone ka baki briu bat mangingi pendon kam ka jingkta jong kaneka mobile phone kala banlong ka banengkong ka tu ya ka por ka jongi ka tu ya ka por jong ka jinga dei jingi hayeng sem ka jinga dei jingi bat ki parlok bat kham tam ka tu ya ka por jangi bat ka jinga dei ka jangi bat ublai bagi Kristan kim don por syu ban puli ka keten ka jong blai ngila pelut por bon kentah ka sisngi bat ka ni ka mobile phone bat ka ni ka tiar ka bangi pedon kam kala ban longkum kata ka blai thau ha ka jing im ka jangi ha ka jaka ka bangin ay ka por ka ban nengkong tam sya ublai ha ka jing im jangi bakane ka social media kala tu no ya ka por ya ka jinga dei ka jingi bat ublai ka kala tu ya ka por jong ka jinga dei hapring ulok pat kalok bat ki khon gikti bat kumta ki briu kiladon ya ka ni ka jinglong ka basniu namar ba lakerni ha ka ni ka social media haneka kani ka teknologi ka ba ngi pendon kam mentakisni bat ka baar kani ka teknologi ka bangi pendon kam ka mobile phone kala ban penia jingai ya ka jing ya dei jingi iwei na iwei pat ka penia jan ya ki badon sa jingai bat ka penia jingai ya kita ki badon hajan bangi mi don porsho
bannya keren bannya peliu jingmut bat ki briu ki badon hajan jangi bat ki bahayeng asem jangi ki kemi ki kapa bar ki khon kumta kala penlong yengi bangin sa marwai kala penlong yengi bangin bangi kuat bandon haki jaka ki ba khampaji haba ki briu kala kurni hakaneka device laneka ka mobile phone kumta nyu i yakane yaka jingkta ka basniu jong kaneka mobile phone kementang nyepet yaka mat ka balai ka jingkta basniu jong kaneka mobile phone kakta yaka koi ka khia ka jongi kakta yaka jingmut ka jingpal khat jongi yaka mental health ka jongi balkumta ki khna lani ki briu haba kila kerni kata ke habala penduk iki ke mobile phone kila sedang ban yam kila sedang ban kaang ban nyu i ke ya ke jingkta jong kan ke mobile phone haki kena ban ki briu haba la kerni palat ya kan ke mobile phone perkhat lada omdon like lada omdon internet haying lani hasnong jongi kanu ki briu ki khuslai bam la ban penon kam ya kan ke mobile phone bakal don kata ke jing kerni hangi ki briu kumta nyu i badon ki kena ru ki bala penyap lani bala le de ki nuki kam ki basniu haba ki kimi ki kpa ki la penduk ya kene ka mobile phone barka kta ro ya ka koi ka khia jangi physically ya ka met ka jangi te kumta nyu i ya kene ka jingkta basniu jong kene ka mobile phone bangi pe sa ka wepat kamat ka basau ka kta ya ka thia ka dem ka jangi kat kum ka jing hikai jong ka koi ka khia ngide ban thia kum ba nyau lani prakanta hakasisni Henry ka ka bajia manta ki por kalong pakane ka mobile phone kala tu no ya ka por thia por dem jengi ro kumjo haka jaka bangin long ki ba kham koi kham khia ngilara no ya ka phone ka jengi habangi lek saka jing thia ban ngilas dang ban scroll haban ngilas dang ban pe ki pakumta kala tu no ya ka por thia ka jengi ban ngila haban kino haka por ka bla slam men step ngimla so banya be yaki kam ki jam jengi men step lani dang step nomor ba ngila pendon kam pelat ya kane ka mobile phone ti kum tangi don kam ban thia ka por ka biang ni don kam ban bu sya jingai ya kane ka tiar ka bagi pendon kam khanang ba kanom kta ya kar kom thia ka jengi ti kum tangi de ban pendon kam hok ya kata ka por thia ka jengi khana bangin long ki ba koi ki ba khia om bangin ailat palat ia kenika tiar bangin pedon kam yaka te ngini pe ya kamat ka bakhado kaneka ka pedon kam palat ya kenika mobile phone habanya kali khamtam kala ban penlong ya ka jing accident kala ban pendong ya ka jing tengkho kali haka surok ka banginya ya ka kali te ki briu kene ban kier nak pendon kam ya kenika mobile phone habanya kali katkum ka jingwat penia hausnem ara jar khatra kethu ingi ba hadu ara jar praspa sap wengut ki breu ki bala do le no ay ya ka jing im jangki namar kila pendon kam ya keneka mobile phone ha ka banya ya kali te kum ta la jia ka jing accident la jia ka jing tengkho bat ka jing tenra seki surok ha ki lenti sengkeng baki breu ki pendon kam bakla ya keneka mobile phone ha banya kali perkhat haba ki briu kila kerni dikiat haba briu labu ai lanya kali kadon ka ai rekaban dia hasurok haba nya ai kali kum taro ki briu anangila kerni hagba pendon kam ya ka war haba nya kali kala ban kata ya ka jing im ka jengi bar kadon ka jing ma haba nya ai kali laragi pendon kam ya ka ni ka mobile phone te kumno ngila ban like nakane ka pendon kam palat ya kene ka mobile phone kumno ngin like nak jing kerni nak jing syate jengi nakane ka mobile phone hagi porman shwa ki ong ba kat ba ka mobile phone olani kane ka cell phone dang te ya kada ki wayar ki ong ba ki briu ki dang long ki ba like loy bat menta pat haba ya kane ka phone om don shu kita ki wayar kala penlong no bakane ka tiar kala te kala khom no ikibriu lamba kita ki jinglong kita ki jinglen jengi kita ki jingkerni jengi ha ka pendon kam palat ya ka ti kum ta kum ki breu ki basta lani kum kita ki bangai hau Jesus Christ gidon kam ban bu ya kata ka thong khnang ba like na kaneka jing pendon kam palat ya kaneka ka mobile phone ka badon hakikti ki jongi kaban kong kwa bane sambat pi kumno ngin like na kane ka jingkerni kane ka mobile phone hoi da ka bor jengi ngim don bor ni snow ba ngimla on like
nakane ka pendon kam palat ika naga jingkerni hakane ka mobile phone ka bangi pendon kam hanoi ka don ka bor haka jing duai kiong sibon ka jing duai sibon ka bor kemdiat ka jing duai kemdiat ka bor duai sa ublai pan bor na ublai ban like naga jingkerni nakane ka tiar ka bangi pendon kam namar kala te kala khom palat ini kala to ika por ka jingi kala kta ika jinga dai jingi kala kta ika pot ka khia ka jingi duai sa ublai pad ublai ut nai bor ini uji su ong kaman sim ka smart hanrei ka dok ka telot uji su ong to duai ba pin like naga jing pen shoy upol ong duai klam da pot yan kam ban bu yaladi haga jing duai ban like naga jing kerni pelat ya kan ka tiar ka bangi pedon kam ti ka ba ar ku bani sambat pi bangi dai ban bu ya lani ban kier na kita ki bangi pendon kam pelat na kita ki platform kita ki apps ta ki website ki bangi pendon kam pelat ka ba kata yangi ka ba ya lamingi sa kijing sniu bat ka ba te mrau yangi pila ban delete kita ki apps na ki games ki ba ki samla kila kerni pelat kila adik pelat hak ba pendon kam ya kan ka tiar hakikti ke jangi bat kumta ngila ban snow thu ya kata ka jing duna habang ila pendon kami ka kan ayangi ya kata ka jing sngau pangat ha ka jing im jangi ha ka jabing bat ha ka jing mut ka jing perkhat ka jangi te ka balai ka kwa bani sambat pibat ka bakhado komno ban like na ka ne ka jing kerni ha ka ne ka mobile phone tu ya rap ya lade da ka ba penbon kam ya lade da ka ba tray ki kam ki jam ya rap ki ya ki bahayeng sem ya rap ki kimi ki pa ya rap ki hinman ki para ko ki samla wat leki wala haka jing kerni ke jompi kadon kata kalat ban like na ki di jing kerni da ka ba tray ki kam bat om da ka ba pendon kam pelat ya ka haka jing im ka jengin kadon ke jing ong haka ketin nang wei ka ba ong ba ka kata ka jing mut jing berkhat ka ba jaitu kadai ka jakat tray kam ka jong usoitan til ladangi long ladangi syong jaitu pelat dak tang dak ka ba shu syong haying lani hajing thia haka syuki haka hangno gi pendon kam pelat ni long kita ki bajai tu kamet jengi kam sngojo syuk ban tray ban kata namar ngila kerni tang haka ba pendon kam ya kan ga device hakikti ki jengi hanrai tray ki kam bat ublay unya rap bat aibor ya pi bat yanga bangin snow ya kata ka jingwan ka bor haka met ka jengi bangin long kita ki ba smart ki ba sting kana ban like na ki ni ki jing melen bas new bat ka jing kerni pelat haka ne ka mobile phone ka bible ka itu ingi haka city of St Paul syaki norom kalnong ka ba khat ar kat khot ka ba ar upol wong batuat penseryim dur yala de bat ka ne ka perthai uong to pin pentamai no e ka jimut ka jing perkhat ka jompi kana ma pinyo tip ka ei ka mon ka jong blai ka bible ka hikayat ini bangim dai ban pensir yemdur rengkat ela de pat kani ka perthai nyu i ba ki breu jang ka perthai nyu i ba usai ta ula trai hakini kisni komno ban penjinga yangi ulawan ban yale ya ka jingmut ka jing perkhat ka jangi baka thma ka jing yale ka jangi kadai ha ka jingmut ka jing perkhat jangi ka jingmut jing perkhat jangi kadai kata ka madan thma ka bangi hapan yale bat ladang ngimlong ki ba khlain ha ka bor perkhat jangi ngin sya job hau soitan hanrei tu yale bat ka jingale jangi ka bible ka om ha episode sendiri khat ar kam dai ya ka do e ka snam hanrei ki bor jong ka jingdom ya ki bor ki ba kanjam na ki bor jong soitan rei ka bible ka ayangi ya ka jing snow thu kum ki kristan ban job ya ki jing kerni ki basniu ha ka jing im ka jangi upol ong ha ka city sa ki philippi kala nong ka basa war khot ka ba phra ung la don kano ka jing bha ha kita to phin perkhat ya kane la don kano ka jing bha ha ka ba pendon kam ya kane pila ban pendon kam ya ka da ka bangi pendon kam ya ka da ka ba husiar da ka ba sumare ladi khnang bangin om kerni palat pada ha kane ka mobile phone ka jangi bat ka ba khadu ngakwa ban om na ka tin ka jomplei pila ban syam ha philippi kalong ka ba saur khot ka ba khatlai upol tho ong ala tan le ya kita ki eke baro tang lembak ukris uba pensai boringa detang ukris detang lembak ka bor je u ngila ban job igi jing pensoi ngila ban job igi jing kerni ngila ban job ika pop ka jengi ngila ban job igi jing sniu ha ka jing im ka jengi ka ba pendon kam palat ika kala ban long ka blai thau ka ya lamingi jingai na ublai ni pe iki ki bom larkam ni pe iki ki bom
long kepu bat katu eka por ka jinge dei ka jinge bat blai Jisu ong wat ki suai ka hima ka jong blai kadon ga bor ladang ing pai song Jisu ka snam jong Jisu kan sai ki pop ka ha ka jing im ka jongi kan sai i ki pop jong ka jing melen ka pasniu ka jongi i ka jing kerni jongi bangila ngop bangila syak tek sak khom ha ki kenjri ki pasniu jong ka pop bat lembak ka jing kerni ha ka ne ka mobile phone u Chris kulawan ban pelai lo yang i bangin long ki balai lo ha u badai tang lembah kabor ke juu nila ban long kin nong job how Chris bat ngin long kita ki no syar lembat u se ki bom jikut to blame kur khuingi lembah kan ke jingkren ha kan ke klipmat nakam tak buram ke jumplai amen